Namar kajing tua jong kapung dok ha haka arpu pratrik ubenai rempang hajar arpulai ya kabala temu ban ai kwai haka khatwei trik ulber hajar arpulai haka shnong jintru riboy district lahap ban pin kenria no ya kajaka jong kate kajing yakop kwai tang namar kani kajing tua kumta khnang baka kam kan yat ben kirawan kim dei bandu jingkermen namar la pen kenria no tang ya kajaka na jintru sha RRTC umran riboy district ki price bat ki lucky draw kinne kumju bat anthe do haka sautarik kumba arton kapor khwai kan sedang nadu kapor khandai beji mestem ya ki jingtip ki ba khambnia phila ban phone ha kini ki number pra khandai nyau saw khandai iwe san riu RR ban nyau not pra san nyau iwe khandai pra riu nyau ni nakaliang jong kayeng kasem jong i ba klasan sau kumi nila temu bangin pelong ya ka jinga kop kwai dok ha hapo ka jentru ka bade ka jaka jong i hi ka jaka la jong hakane ka khatoi terek ni la ya chakman andre ha ka jing sniu ka mariang ka pung ka ba sha kli do la kum tuano dan namar ba ka jing tua jong kana ka pung ka ba sha kli do te ki ki pung ki ba sha trai ki la jabo bat ila thut ki dok ha te dei hai ni benta ni wan menta ban pentip chipi ki parlok rawan ki jongi ki ba hasodong ka jala ka jongi na du ki thai nong stoing sora pernut sla ki jaintia shillong brokoi is ka sil batru sha ki themri boy ki jongi baro parlok rawan ba ya kane ka jinga kop khoi dok ha ka bangin pelong apo ka jentru nila penkeriak no syaka pung jong ka RRTC umran yang bernai namar bangim kwa bangin pensange ekene ke jing kwa jinga kop khwai dok ha hagate ka sngi ni kwa ai bakaniat be chakman te de hini benta ngilap penkeriat no sya ka RRTC ke jaka ka ba ka pung ru kolong ka ba he ka ba itenan te de hagate ka sngi ka bangin pelong be bangin peniat be ekene ka program jingi hante hapo RRTC badru kandon ru kejing the ekido ka sautarik ka badai la kasing sajan bangin pen the do ketika pung RRTC arton bat ngikir padru iki perlok rawan lada ki badan por bat ngikwa ahiru bepiniwan khnang bat kejing the do kalong nadu ka khandai beji sheneng kerpa depi perlok rawan baro ba pini sutu ba naga jentu ngilara sya kapung RRTC umran baru kawai kejing pentip nakwa bangan pentip syai pi ba i tiket ngila de print i tiket lucky draw ru ngila de print wat ya ka lucky draw tiket ngila nang di te ha kitu ki tiket ki jaka kadang dei be apo jentru ndrei kat bai ki ju ki tiket ngindi be apo umran ni pentip lupai pi ba ka ju ki tiket ngindi be umran kan syua per no tang ka jaka ndrei namar ngimla ban print biang arsin ke jinglut kelong ka khambon tengin di da ki ju ki tiket ki bangila print apo jentru ngindi be da ki tu ki tiket apo umran RRTC te na kaliang ka jungi ni don tang ini jing pentip syapi bat ni kerpa de pi perlok rawan baro wanum sofer namar ba kejing tua jong kapung ke bahalor imban se ban penkeriak no na jaka jentru syapo umran RRTC te na kaliang ka jungi na kaliang ka ying ka sem jong i ba klarsen so kumi ni kwa ban pentip syapi ki perlok rawan baya kane ke jaka ngilara sya umran RRTC kuble shibun